Kakasi Students Union Education Cell hapok kecinglam jung Education Secretary usamla penkemenlang Sunmit mentah khandai trik unaitung kelej banyak kendu ya menteri jung ketanat kakuat kekia kakong Dr. Amperin Lingdo mandawa penbej habayade merke MBBS seat kabade kabha kerpang iki samla pule hapok la kejong jela habai keren cikal patai kubur naikileng unongilam jung KSU usamla penkemenlang uluong maka jingwan jong keseng kade halor ke city baka seng kelapa sekementri hak artrik unaitung arjar pusau dakwa panjing syai igi nembar baka jela kayo ling baka state kueta baru ban pensyai habede baka jingdu kisamla pule kasi MBBS ling baka open kategori kajingdon kisamla pule MBBS ling baka state kueta kiban nakajela kibayo hak open kategori kibom di kikasi Henry kibom trepat banwan pai sekejela man ajing sekri bat iki bakum kita ka sengkla dawa baka sorkar kare ban thwet panom ailat iki ban chuphet khem ajing sekri ka jalla ni lai kendo Minister Jong Health Dr. Amperin Lindo kani kerega jingkhot ke jong yang halor ke city ke bangila pha ha kartrek u new banai beladap hagi bedai bat ke jing penbat ya ki MBBS seats bedai nak state government ti halor jong kani ke city ke bangila pha ila yo ke jing pensai ya ke ba minister concern ila pensai yang rengkat bagi officers ki jong hakaba ke jing dawa ke jong kalong ba ke government ke dei ban kerensai bat ban pensai sekipat ba ya ke jing don jong ki medical seats nam taki kena ki bapuli doktor na ke state government kota ti halor kani na kalian jong minister ila pensai ba haduk mentah ka ku mengitip baro ba ka need exam ka badai all over India ya kani mentah kadang dan but pending ke Supreme Court ti ya ka number exactly haduk mentah 4 la banai handrai halor ki wi pat ki jing dawa ki ba na kalian kaseng ila dawa nomor bengilalap ba mensyam sedam kadon ka jing pombet haki badai bat ka jing tab lani ban penbet ban ba ya ki MBBS students ki bayo na state kota haka bagi don ki kena khasi ki ba long qualified banrung shubo syaka open category kila ya kot bor banrung haka open category handai kum kita ru ki don ki badu ti na kalian jong minister ila pensai ba kanum dan syuk kum kata bat kinu ki samla khasi kiba kotbor benrung haku open kategori kum yakini otsha benrung bat hakajuk kopor ngila karansai bat ngila dawa kaniru kadai gawai na kidaw ke bangila mansum snam bakadan gawi ka kis na po jente health hakaba uwai ubar jala ula summit ya kikot kisla dakaba thubu ban rung banyo lam yakabha na kadika kota ka jongi jong state government ka jongi ben iki residential certificate berkumda terter tingila kerensai ban ila dawa ba omdaisyo ban priang iki kot kisla jong kini ki barjala ki basuklim ban tang banyo rong hakam kota ka jongi ban ila dawa ru ba ka department hi kadai ban bisar bania ya ki kot kisla ban verify nandu ki residential certificate ki PRC don teng ki PRC ki di ki poi ai ki suli apply PRC wala rakim dai makana ki ba kitrai snong lani kitrai jala na kani ka jala ka jongi ti ya kani ngila kerensai ba hakani ka khap ka bamenta ka government ka ban long clear bat ka ban pentikra ba kani ka jingjiet ya ki samla puli MBBS ka ban long ka khoj ba suba kham da don ka jingbori hang do hang nuru bat ka wai ka benta haka bedai bat kini ki beladap ban puli MBBS na ka state kota handrai ngimla banlen ba bon hi ki bayo na ko open katri khamtam ki bomdai ki khasi anda ki ladap banyo na state kota bon sien ki juja na ngani ki jala bat kim juan phai pat ka jala ban aya ka service saki pat ba jong ka jala kani ka ora ka jong ko haki jaka sumar khamtam haki jaka nong hondong ki bedagi PHC ki CHC ki sub centers bat kum da terter tingila dawaru mengile kerensai bat i minister concern hakba ka government kadiban wan ban thwet yaki tu baro ki bala puli na state government kota bat ki bakham sham lawan phaishu shigajala bat ki bakham siu hiro yakabon kum baki yate bat ka sarkar kum yakini ka government kadiban le teng bat ban wan yaki bat ban pentikna bagi wan phai pat shigajala ban serve ya ka state ka jongi
layakran bad minister leong ba ka government ka ban penstat ya ka ban pen urlong ya kan ka medical college ke jungi kenang bahkan pensok ya kipat ba hi borok kumjo ikitu kisamlah kiba kwa ban pentebet ila di hakan ya kam puli doktor bat haki badairu bat ki jeng sumar habang idon ya ka medical college kumadan ki wipat ki jela kalau ke jeng yaram sikadai ya nam ta kipat ba jeng jela hi borok kuai Sini, politik suggestion je boleh di empat views nak personal department di sini mana? kam hak bedai bat ki seats ila kerjai ba saupau ga khasi jentia saupau ki garu ka kutri saupau bat khatsan nakam taki OST batsan nam taki open category Mudah kita di hapo am tangan sa IUP ka kopi kani ka kopi ka bon tli ki pitch ya ka ba filaman yo ki details namar ka bon plat hang ne kan sa IUP ki details ma